Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ka music video ïa kaba la ai kyrteng Ki Kular ka la pynshoh bieit shisha ïa ki paidbah nongpeitkai namar ka jingitynnad jong ka jingkieng Ribbit Lake kaba don ha ka shnong Langkawet hajan ka shnong Pynursla. Ïa kane ka music video la pyllait paidbah ha ka 8 tarik u Naitung 2020 ha YouTube channel ba la ai kyrteng The Fine Tuner, ha kaba ka la poi palat 2 lak ngut kiba peit ïa kane ka jingrwai. Ïa kane ka jingrwai la pynmih da u Bah Shalak Khong Mawloh bad la ak da u Bah Elvis Khong Mawloh kum u tyngshop bad ka samla Effie Gracia Marwein kum ka puron. Haba ïakren bad ka Batesi TV, u Bah Shalak Khong Mawloh, uba dei trai jong kane ka jingrwai, u la ïathuh ba kane ka dei ka jingsdang ban pynpaw ïa ka sap jong u sha ka pyrthei lyngba ka YouTube channel. Bad nangne shakhmat u dang pynkhreh sa kumba 20 tylli ki jingrwai ïa kiba un sa pyllait paidbah noh shen. Nga pynlait ïa katu ka jingrwai Ki Kular ka dei da mynta une u bnai nga la klet. Nga pynlait ïa ka channel The Fine Tuner. Ka dei channel hi jong nga bad i para jong nga. Te phi lah ban ïathuh kumno ba shim bynta ha kane ka jingrwai ka jong phi? U Bah actor te tyngshop te i dei para trai jong nga, para khadduh jong nga, Bah Elvis Khong Mawloh. Nangta ito i puron pat te i dei i ba na poh Kolpling imat. Kolpling. Kynthei ka kyrteng no? I kyrteng i Effie Gracia Marwein. I hap leit sha phi sha Pynursla ne phi? Hooid, i sah sha shnong jong ngi shaduh Pynter. Namar shnong jong nga ka dei na Pynter, harum Pynursla. I sah shnong jong ngi. Te kumno phi poi ban shna ïa kane ka jingrwai Ki Kular? Ïa katu ka jingrwai Ki Kular i shna da i khun i mama jong nga. I para kha jong nga kein, i khun mama. Ka mut ïa ki kyntien, ïa ka sur ruh. Ïa ka sur i rwai hi ruh ma i. Phi lah ban ïathuh kyrteng? I rwai i, ïa katu ka jingrwai i rwai da i Bah Kolorson Nongrum bad i Farista Mawkon. Farista Mawkon i dei nongrwai kynthei kein, female singer. Te shna ïa ka jingrwai, ïa ka sur bad ïa ki kyntien mano? Te shna lut ito i Bah Kolorson. Ïa ki jingrwai, ïa ki kyntien. Te nga pat te nga nang mutdur kumno ban shoot, kumno ban direct. Hooid, em shoot i Bah Khraw. Te ma ngi Khraw Box Auckland. Te ngi pat na ka bynta jong ngi ngi hap pynbiang ngi shu to ïa pyrkhat lang. Ka dei kam sha ïing jong ngi te. Namar ngi leh family beit kumto. Ka mut phi, phi pynmih ma phi, phi direct ma phi. Hooid, ngi produce te produce ba nga bad Bah Elvis. Te ak ruh ak Elvis. Kane ka jingrwai ka dei beit tang ka jingrwai em? Ka dei beit tang kato ka jingrwai, tang kato ka music video. Te phi lah ban ïathuh ïa ngi haei ki jaka kiba phi? Oh, ngi leh ïa kito ki jaka, kato kawei ngi leh hapoh ka Ribbit Lake, hato hapoh Langkawet Resort. Nangta nangto nga leh hapoh jong i Bah Milon ka Briwar. Nangta ha Briwar, nangta ngi leh sa ha pung jong i Bah Johnson. Ha Pung Tung. Nangta kito ki jaka phlang te ka dei hapoh Madan Lyntat. Kato ka jaka ba don da ka jingkieng kaba itynnad bha, kato ka dei ka jngai katno na Pynursla? Na Pynursla na tang katno, tang 15 minit da ïaid. Lada ngi leit na Shillong, Pynursla ka poi shuwa kato ka jaka ne? Ka poi shuwa ha ka shnong, ha neng shnong Wahlyngkhat ka don ka surok. Kaban leit sha Langkawet. Ki la ïohi, ki la thoh Langkawet. Kaei kato ka. Kato ka jingkieng ka pynïasnoh na kaei ka shnong bad sha kaei ka shnong? Em, kam dei ka shnong, ki shu dei ka pung ka jaka ïaid kai kumto. Te ki leh, ki shna jingkieng kumto. Te phi lah ban ïathuh kaei ka jingmut Ki Kular? Phi shna ïa kane ka jingrwai, kaei ka jingmut? Te ka jingmut Ki Kular, ha ka jingmut jong nga nga sngewthuh shaphang ka jingïeit. Te haba la ïa don ka jingïeit em, te la ïa ïeit lang kumto bad kynthei bad shynrang bad shu buh beit actor actress. Te ki ïa kular, ki ïa pynmih u sur u kular ban ri hok, ban ïeit hok, namar ka jingmut Ki Kular, ha ka jingshim jong nga nga shim beit shi beit na bynta ka jingïeit. Te u nongthaw ïa ka jingrwai ruh i Bah Kolorson Nongrum te i mut beit kumta. Te ki ïa rwai lang bad kynthei bad shynrang ruh namar ki kyntien ki la ïa kular lang hangto. Nyngkong te ngam mut hi ban ai ki kyrteng Ki Kular. Ynda nga pynshongdor nga kwah ban ai Ki Kular namar nga sngewthuh, oh, ka la dei lang ka kular jong u kynthei shynrang. Te nga ai kyrteng kumto. Phi lah ban ïathuh ïa ngi kumno phi poi ban shna ïa kine ki music video? Nga poi ban shna ïa kine music video ka long kumne phi sir. Ngi ïa don san ngut shi para, te ar ngut para jong nga uba ar bad uba lai, namar nga heh duh ma nga. U dei u nongtem uba tem ha kito ki traditional music phi. U tem lang bad jong shibor ha kata ka Pynter Orchestra. Te ki ïa shang kumto, ki leit tem kumto kumto, nga pat nga nang practice ban shna jingrwai. Te ha kata ka jingïaid lynti jong nga ban practice ha kita ki rukom shna jingrwai nga leh. Nga la rwai kumto. Nangta nga don kawei ka jingrwai kaba nga la leh music video kaba nyngkong tam dei ha u snem 2009, ka dei ka Jar Jar. Kaba rwai hi ma nga kein. Te iba ak pat i dei ba na Nongstoiñ, i actress te nga khot na Nongstoiñ. Nangta ak i para khadduh jong nga, Elvis Khumulwng, nangta nga rwai ma nga ïa katu ka Jar Jar. Nangta nga la leh ïa kito, nga sngew ka don hi, nga mutdur kumne ba kam ngi la ïa don la la ki jong ki sap, la la ki jong ki song ngi dei ban pynpaw, ban pynmih. Te dei na kata ka daw nga pyrshang ban shna noh kito ki music video, ban leh da kito ki music video. Namar ki dang bun te ki jingrwai kiba nga kwah, bad ki nongrwai ruh nga kwah bad da nga ïohsngew ba kito ki biang ban rwai nga khot beit ban rwai ha ka channel jong nga, nga ong wan. Ngin ïa kyntiew lang, ngin ïa kiew lang. Te khublei shibun Bah Sai ka jingïapynpor jong phi bad ngi. Hooid, hooid. Khublei ïa phi ruh.